kajingkran jongi kani kapor kade syapang ban priang ka lani kum ha ka tin ong we ki ong pass it on te kajing mot jong kani ka kintin priang ka kamon bah bangi yo na ki we tingi de benya sam ya kata ka bangi yo shiki we ru te kanuksa kalong kum ya ki kerdan ki jongi ani ki kam ki bangi ni dan kum ha ki classroom ni yo ka kerdan captain ni hab ban ai biang ya kata ka benta jongi pat shakiwei ha ka wei pat kasnem namangim la ban bat sa tamangi mat kum ju ru ki kam ki bangi ni trei ondangi la he la san tegin nam la ban bat sa kata ka kerdan ka bangi ni yo ha ban ai benta ki wei namar kan sedang ka poru ba mangi ngin yap no lane ngin haban shong that lane ban retire no to ngin ya phai shaka tin jong blai na ka kitab jing rwai sengosen ai ka nong ka basan ka khot ka ba khat khandai ki kinten ki ba ong kum ne mami atrai mene junam ka khet jong me pateng la pateng ben riu ni i ba utrai jong i ubah mendeng une junam bat ba ka khet ki hima ka jong u ka ne junam la junam te ka ne ka por ngan pendani phi kum ka bible quiz ngan kali phi ki e kita ki laingot kis baning kong jong ki Israel lada phi ong Saul David bat Solomon ka jing jubab jong phi ka long ka badai te kini baro laingot kis ki sen sharmar sa phosnam bat hadien nang ta ka jai ben riu Israel la phia nai ka sha arteli ki hima te ka jai ben riu Israel ka dan hadu khandai ngot kis ki basen shari ka ban ka jai ben riu Juda ka dan ar phau ngot kis te kalong ka ka bas ngosi ba ki brio jong blai ki lak kim la ban ne tang ha ka wei ka hima baro kita ki la ka jing mo chu prakhat jong ki kalong ka ba ya pher uwei na uwei ndre ki dat pa ka wei ka jing long ka ba ya sriem te ka ta ka jing long ka ba ya sriem ka ba maki baro ki dan baro na kita ki ki haban kendo ya ka jing yam te bad ru ya ka khet ka jongki an sa ai benta haki wei pat tel amba kita ki wei ki ba kita ki ba thamai ki ba yo ka tak benta hadien jong kita ki ba lai hadien ka jingyap na jong kita ki ba rem teng kini ki wan ra ka jing pen kala haki an haki kom sinshar ya ka hima ka jong ki te teng kini ka jing pen kala ka jong kini ki ba thamai kawan ra ya ka jing bha hapo ka hima nre teng pat kani ka jing pan kala jong ki kawan lam ya ka jing bam sngo tenan namar balai dan ne prang jong ki ken penyap nane ken bekam bat penyap ya ki bahyeng basam jong ki ki barem ya ki parlok ki jong ki lane ya ki nong trei ki jong ki te haba ki brio ki yo ikini ki batmai ki te ba ki hapo ki hima ka jong ki kanam long shu kumjo te kumjo ru ha ka jing tho khana na ka bible shaphang David bat Saul ni i ba hang to haba usol ulai i ba ki brio ki la kham i tho bat ki la kham yaro ya David kham tam bani usol ula dan ka ta sim ka ba bishni bat ula dan ka jing sounds ear ha bayo le si David unsa yo na ka benta ka jong unsa shim na ya ka khat ka jong teu usol ula persang ban penyap ya David bonsin hadin ba David ula tip ya kani ula phet yap na ya ladi namta ka jing jong ni kum ki khon ki jong blai ni dan ni kani ka ka ba hata minta ni dan ya blai kum ujongi telada blai ude ujongi ni de ban ngai scam ya kani kata ba ka hima jong kanam kala lanu ru bat ba ki an ki jong bat ka jing ka jong yang ni kan yai long bet kumjo te gim dan kam hiru ban perkhat ba ublei kwa ban kentat lane isi na ingi namar ba lane ngia na ingi nama bangi dei ki brio ki bapop bat ki bala le shibun ki kam ki ba ublei sung tenat henry ngi de ban bu ikani jing mo perkhat jongi ba ublei ukwa yangi bangin wan shu man la kasngi ha Israel lada ki jongki ki layap no ki brio ki tep ba ki hapo ki hima kinlong ki bom sngutenat namar ba kinom sa shu kumjo te ublei ru sang si haba ki khon Israel
kila kwa ya tau siem uban sinsyari ki hakane ka perthei namar ba ublei utep babaro ki siem ba ki brio kin jet ban sinsyari ki kinam long ra ki ba bahalane ki ba riu blei lane ki ba shep tieng ya ublei kwa ban sinsyari ka donut ka jongi tenga tip ba kan long ka jing jet ka bahatam ladangi jet ya ublei kum usiem jong ka jing em ka jongi namar ba unyai don lang ringkat lang bet bat ngi bat unyai long ujo menta rasai bat hadu bam jukut te ba piyo sngawi kane ka khubor bat pisngo ba piyo na kan ne ka jingkran ha kane ka por sngo ba banya sam ya karu shiki par lo ki jong pi